Kipai ba jong ke Eastern West Castle District. Hagasien ke bandeng kong kinyo ya kilat jing sumar ya kibapang kibasitom haki yang kisam gijongki. Kendi kalong hadian bala play ya kejing trekam jong ke Compassion Home Care Services Society ke kenhuan ke bala mi syakman. Nang kemta bandej jing sumar ya kipai ba haki yang kisam gijongki. Kendi kejing sumar kan long dengar ke jonang rong kinas ki doktor bat kiwi pat kibri ke bala pentibet ledi hakaliak kam sumar sukher ya kibapang kibasitom. La play ya kene ke services dau MDC jong kamairang uba bat skam rentatiang rengkat kejadian langru uba alat sandongbri ubulong project director jong DRDA Eastern West Castle District rengkat kejadian langru ki officer Blasong Thai jong katrat sarkar ke jela ki officer Eastern West Castle District Dr. jong Ketrat Singh Memorial Hospital ki nurses rengkat ru usodar jong kesnang lum sok klur. Care services ayeng hani kapor ban pensoi kandiat syapang kani ka society nengkong ngasngau ban aingo ubelai ubala prilat bat ubala yalam lenti engi kum ka society haka jingya jongi hadu kani ka sengi ka bangin pli ya kani ka jing trekam jong kani ka society kalong ban ai jing syakri haka koit ka kya kantam haki long ying ban yada gije pang jing sitom ban kenteu ya ka penhe ya ka koit ka kya haki long ying long sam kabaar ban ai jing sumar haying hasam na ka benta kinong pang kiba don kam kabalai ban ai ka jing ya thu banya syapang ka jing syakri haka koit ka kya kublai syapa Kibra ai jing kran hakan ni kesengi kilapan pau ke jing snokmen bakan mi ke society ke bakum kan ni nama kidon shibun kibrio ke balesi ki syam shitam banwan ceki jaka sumar ani ki dandru ki bam kotwor satya banwan sumar haki hospital kibabuan kinong kran kila yaro ya kan ni ke society ba kila kenturu yaki ban ai ke jing sumar man perkhat tan ta ke jing yo nong ani man perkhat ru yaki tu ki beduk ki basitom ki mama jing lani ki bamdon satya kibri ke banyalam yaki syaki jaka sumar dap da ke jingkermen bat baga long ke ba suternat bat i ba kidur kemat ke ba ya pu sabarki bat ba ya suternat lang ban ya don rengkat lang hakan ni kepor bat fika ni ka Compassion Home Care Service untuk Eastern West Castle District ti ngapan pau ru ka jing kublai ya i sar inungbri project director jungi entah ini doktor ti lengdo medical student TSMC Mairang sar empariat entah i sar pi perkat additional SP susyang additional SP jong ke Eastern West jungi lai diru ibri bala kontribusi bun namata jongi ke Eastern West jungi hinge haki babun kiliang tenentai Shibgas jungi Shri Batskam Rathyang lokal MDC jungi berkani por bat isodar snong jong di ka snong bat ba powel sura snong juga kedisi bai don lang kani por bat kiwe por kalong ka ek bas ngutenat bat kalong sya ka jingkiman bakrau yangi kum ka Eastern West Kasihir District jungi lese kalong ru kasin beningkong yanga banedon lang kum keni ke program ni ke por ban yasa kilang kum keni ke por ringi smutu kumba ila brief i naliang jong keni ka Compassion Home Care Service kumot keni ka office bat keni ka juklom terkam jong keni ka debetang mata ko ke khia hoj ni bat ngilong bangi smutenap bat ngidon bok shisha bat idon kum ki niki ki konsamla lani kini ki piaran ye kini ka kum kini ka home care services rekat kum kini ki jok ba menta kasi umta lesi kadi pada ke puat badan kam shisha yengi badlese pidairu hapa Eastern West kadi kesin beringkong yengi kum ka Eastern West ban yo sngau kum kani lingba kajing perat lenti jong phi jinglam lenti jong phi kajing sekri jong phi nak mata
ban ai ke jing sekri na banta ke kot ke khia na mar ngi briu wei pu wei ngi don kam hi ya ke kot ke khia kata ke ba kaspa ba hangi ubriu lese ka jing dom chung phi ke di kapor kan pensok sibun yangi kinong song snong haki chonggenika distrik lani lese kini ki distrik ki ba marjan jung iru ngatrai kan long ke jing rap sibun yangi lese minta mo jing dom chung phi teng teng lese kala penlat yangi bende chi hostal ani ke ban perlat yangi ban mare islong wan moran wan ni po hostal sini siapa merang government hostal ni ki private hostal si ginon tung piru kilawan du seying mang terai kat kum ka ni ka objektif piang pi kum ta kan kerman ru bakan long kum ta te nga ong tang ni ka tang ngakwa ban pasat khendiat ye pi kolong bak ngakwa ban ong kum ni namar se ke ba pi berkat kalong ke ba pi berkat na ka tak ba bah kung ba ong ka tin kiru stat tung pertai ban Siem Rai le ban len le de nam banta kam ching bah kamot kam dei ka basuk ini bule ase piru kum chu ka jingla di chung pi le se sibun kimau jentot sibun kimau jing sibun kilaya denti ndai pipoi hadu kani ke klimat ba piyo ban pli kani ai ba hadu kani ke sngi nang ni syakmat ngin sedangi kendu ngin sanang ya don kam ye pi lese de mangar banikong ba don kam ru ngam tip ya kata mo kumong dang menem step ngidang ya ngan songkai ba yo banwan hakini kupon namar ba ese hakini dang hakini si ba kniat ba adap kaladan kini kecing perkat namar haka hostel jengi hang teh po Tiat Singh Memorial Hostel ngladan kam ban pleno ya kata bi ko ong kawina kita ki OPD ke bagi ong ka palliative care OPD te aladan dan ngaladan ban in charge ya kata nang ta ban play ya kata te haka jing perkat ke jonga ngala perkat ngong let's say ladadon lanun manure mano ban la ban play haki community jengi te haki community jengi ba bandan komutaki services ni ki home care services badan hayeng mula dangin play mengiru kita ki OPD hapo hostel kemut kan suksibun ya ki nampang dak dajing kemanin minim step abang ayo ka call nisa ba ila phone yang ba yong ba mar bangla dan training hapo kanika palliative care te loinga mar ka jing bomlat jungi tinggal ila ong no enga banwan no manga hangni hakpor nak haka jaka ka jong i te ngaso comment sibun ban ong ba ngi asno ya kani ka jing ya kita ki jingmot jong pi apilapin i ya kita ki mat ki ba pikwa ban trekam ya kita ka compassion home care services ba pikwa ban ya kita ka medical ya kita ka education yang tak education haki pajba nam tak health bat kumju ban eye care they say ban kampen smutu shu let's say bun na pring kim smutu teng ke kita ka home care services ma ka home care services lada haki medical tiba haki break badai haka medical ki smutu ba kedai kata ka jing ai sumar hayeng they say bun nangin ong kat bangin lek min ang hablet da hostel ni ni kawai nak ka badan kam kedai ka home care services ni kedai ka home care te kawai nak kita kawai nak ki baki la ban le kalong ban ai jing sumar hayeng lesi ki jing pang ki bom la shu ban sumar hapo hospital ini ki jing pang ki balong kita ki ong ki ha kapten parang ki ong chronic illness ani ki jing pang ki ba ani ban sane barok jing im ki bru ki bandan ba ya ka jing pang bat kimla shu ban jam nak tu ke jing pang ese ki bon kum kita kimla ban chutia hospital bro shisnam bro arsnam laisnam nila dadan kum kini ki home care kumut ka health ka nila ban ai kata ka jing sumar ka babiang ba
nak bentak kipat ba kawai kita ke bagi ong kedai ka jing semar ke baki ngasung tu baki lah pan ai kedai baki ong let's say ong ka palliative care jadi ka jing semar ke ba let's say haki yaki kibala ka bakan tup nak bentak kibala temen kibala no ke kerta let's say kibala no let's say badan ki jingpang kibala kum jingpang cancer dan ki jingpang kum ki chronic kidney disease dan ki jingpang khlai ki ba banek borok si jing im ki ba dan kam ya ki jing semar ke badan kaman kapor dari dan kam than benda ong benda dan kam ban tia hospital ki bawan nagalong ying badug baru ki badan hapdeng jong jing kata ga ke compassion ngila du no ika ga jing tip lem ga jong ngila du no ika balang ba gani ke compassion home care services ngikit bok kirbiang yepi ublay undon rekat lembat pi bapin yo ban job haka jing tumu ga jong pi bangiru kat bangila nagaliang ga jongi nagaliang ga office ga jong SP lada pi don kam ingi singo bahaban wani kendu ingi ngiru gi kloy bani trilang bat pi nagabanta gi jing don kam gi jong pi ublay un kurku ingi bro ublay Maka nursing telah recognize professional service hangno ba pilek lu nasangan lu nang saudang keleng ka percaya lu de kung nurses pada kide kita ki ai kata necessary backup hakin ngino ki situation kaba biang tam te kede ka situation ka benta ka bigila menok senyang hospital ni kene benta jong pi pada kamo ibani doktor mana ni doktor besai mak kede ba outside the hospital premises ililip yang home care kamo chudo sing tenre ngasiu to no kanungot fi ki kot pidan kano nyo kadang hap grow kan sa grow hi dan kami ban back sembai ba biang ken asin la biang sembai udin te unsan back kinya no senyang do boro-boro ti anom kerentan tangodan boy ke personal experience kabajai heyeng i kime junga pari klat sabandak proper prosnam iya ru de kane home care hi kidon ki nurses ki bawan naman la dep operation ya la kila join ya pelvic ketuka hip joint ta langsung don't come by home care don't come by specialized nursing kawai pat mangalaban pasat ang ni kadai walese pia don ngam tip tamang syam hi makadang ya kipor ka oxygen backup pia don laidon mo tendri akan wana ro bi khat ime ko kajing sngau junga kajing pasat sepi lagi don lai teli cylinder naro bi klat sabandap sau senam menta abanai banwan abunai ba ningkong jong senam banwan iklam aisu tanpan paisu sekitu kiba ai gitu ka oxygen wadang meneru phone ni ba bautau oxygen cylinder lai ai kam hiyeng ti ba kit iba ap ya kata ka English service kepada na police bazar la khala ning tau cylinder pada melong monitor sebut terus ai jimot privileged to be part of this inauguration jongani ka compassion home care services nalor ka jing kumbong i ba pariat mene filong kum kita ki Florence Nightingale Raymar UI ya kantin compassion ka buri ko wan ka jingmut junga ka David ka Mother Teresa ti ngai UI ba finlong hakata ka rukom mo kum kita ki Mother Teresa ki ban ayu nomor ba I hope kani ka service come today a profit making you and more of kabapin yarap ikibrio mo kabapin syakri ikibrio kan long kum sort of kakam missionary mo kabapin ya ke penyerap bat ke pendon jing mentoy shisha ya ki pat na fungsional kapang kasitom kabam lalat nang yubrio bat borok ni tip ya kata borok ikwa bangilong kita ki basat ki baklan andrai apreng kita ki aka indaron ki aka ki bangila tip ba ngim dei banle laong ki nang step ban exercise bobun apreng dulu ni kata laong wadi duma andrai dang buan apreng dulu ba bubai di duma nai bom kuai dang ya bami diteng-teng isakwan ketu kejengkeran kejengong ba health is not valued until sickness comes mo nimyo ko ari ka jengko jengkia tak hadu
kandal aban ka jing sitom ti tengah try haba pi let shaki home services haban yele ampun sufu ya ita ibenta ma buat yang ledir la sufu ya ta hanrei 4 lak mo ban adia ya kata wat tang ban ki kam step tang ban le exercise tang banyak tang itu dadan le hamarang yo da wat ba kriak ki dei tang ki da ki dei dah ki ti I hope bakani ka services jumpi ka society jumpi kan lakio kan nang roish kmat barkan ai men sim ya ki bubuan molek se kai jing sedang jumpi ni kan ai men sim pat si bubuan ki benta hon hakani ka juk mata ka nong nuka ka course of medical treatment no galak long ka ba galak ram hadu kata kidon kijat kijat jingpang ki bupli ki bri ki benda lada kilat ka jinglut ka ba sebab plat hot ka sarkar ka ile banyarap lingba ki insurance scheme no ka Ayushman Bharat ne ka MHIS ka ba piong ka bahadu ka no kala apan ayu dang managani rang don iwe ihman jung ta ipu parlok bathia hospital yong abadan ka MHIS ka ngala snu sungai tha Ndrai de lapor basi po hospital ka bil ko po silang ka MHIS ka cover ka praja desa lamang ano sa Papua Hajar mo dan hapsay napla mo tekalong too expensive ti kumbala ong ginongkran sa kaman ban wanyalam ya itu beri bopang man kapur sapo ka institution kamdai ke besok namar ka kasni kalon ka bai kali kalon mo ti bat kamdai ke besok dadan ni kibri ke bomlang su ban trouble ki belakam sistem belakam yu te jing don jong pi le si kan pensuk ya kum kita nomor mo pila ala ban ai ka delivery ya ka services jong pi hang tu kan pen aram sibun kan pensuk but ngatrai with your compassionate spirit ka bon pi kan kitu kibri ken yo ka jing sumar ka biang ban ken yo ya ka jing kwet lu ha ka por ka bakam puloi ha ka jing shisha ka jing temu jong kani ka program lengba kani ka compassion home care services kani ka jing temu ka bakraw henrei ha kani ka sngi kalong ka jing lang ka berit ka jing lang ka basdang ka bangim don sibun ki brio henrei ngakan mau ba ka jing lenti ka bangin pendap ye ki mau jam ki ba si hajar si hajar teli ka sedang na uwei mau jam ubanin kong kermen ba kijing temu ki ba phai ki jongpi kinlong ki ba saiso kinlong ki balong kijing kerku na ka benta ki para brio nilayo ya kijing kren ki ba bun nadu i case of honor i Sri M Parian ngangit ba ikren kasungutanat sibun bat om tang ba kasungutanat kasung taru rengkat kijing tip ki ba i ladon umuway ni ki officer ki barim jong ka government jongi riurang ba ilamat ru hala ka jong kayim ha ka jing em jongi ki brio rengkat ki jing tip ki bangidon rengkat lang bat kita ki jing man ka penlong yingi baki ai ki bangi kren ka penlong ka badon bor bat ka bayaram yangi ki basngam ban Sengot tenat sibun hagani gapor ngamban ya ka ai ka ba pinongkren ki ba syakmat ki kren nilayo jing mentoy sibun nadu i doktor bat kiwai henrei ka ai ka ba ngapen ken mau pi hagani gapor kalong ba kum kani ka home care services shim ya ka kum commission hagaji im kejongi kisaran sibun ki brio ki ba ma ia kijing don kam kijing syakri kejong ka kodor kejong pi henrei ngangit inda philayat ya kalenti jong kijing syakri pin sa syam ba kibrio baru akim long kumju pin se kenduk lang ya kibrio kibala ban afford ya kijingut kijing sep kibala biang haga kamai keji kinon pat kibrio kiba watang ban khot ya pi kinum la ban khot ti ai bakani ki baduk ki bakerdu idon ki bathia pang hayeng henry kim la ban khot kitep ba pidon ma phi
ban ai ke jing syakri tip ya ki bokum kita kidon ke jing syakri ki ba ngihap ban am ba ki breu kin khot ye bangin lai ai ke jing syakri hanrai hapdeng kalentiat ha kam syakri pat kidon ki jat jing syakri ki bangi hap ban lai wat hi mangi habangi tip ya kita ke badan kam dai tang hangta commission ke jongpi kan kelalong commission ke bapura lom da dai kumta lada ka thau tangi kita ke balak ban khot ye phi bat yang ngiru kumju ngaru ngadon ha kini ka benta nadu bangayo ban rung ha kesini ka beningkong ngam sim ya kani bakare na ka benta ka bor ka burom ka jingyo handrai ngasim ya kani kum ka kam syakri bat ha ka ju ka por ngapen ken mau pi ngangare kristan ngamla ban yo don ten jungi ki bompak ki badai na ki we ki jinget handrai tang ka we ka pen ken mau yang ka long ba ngi ki long kristan ni den ki jinget how blay bangi nget do blay ba im ngaken mau ba bau jisu dang don ha ka percaya. Why do miracles happen? Balai bagi kamba ki jia ya kita ki bodok jingkermen ban man ra ke jingkermen kadai tangling ba ka compassionate heart kadai ke duty ke jongi banai pen urlong hagi ni gisni kum balaong da arisan SP ki jongi bala pen ken mau isar enong bri isri empariat syapang ke compassionate heart ke compassionate spirit balai ba ki miracles ki jia kita ki balai ya ki miracles balai alam da ujisu ubangi ngai kadai namar ba udon ka compassionate heart ai ba kani ka compassionate heart kan don hapeng jeng iwai pa iwai kerpang bat pi knang ba kita ki miracles ngimdon syu hakani ka por ban yo i bar khmat ya kita ki kamba handrai dai mengi kiban beteng ya kita ki kamba ban penjia hagi bedan kam ya ke jingirab baladang idon ya ke kani ka compassionate heart klempep bangidang la ti ban penurlong ya ti kamba ki miracles Nagalang ka society ka kentu ya ki pa ke bedan kam ya ka jingirab jong kani ka society kilak ban phone hagi ni ki number nyon ru r pra khandai saw anot lani ru not khandai ru iwe nyo san r